balai ka nos napo jo ka jela kerela kan ni misha pria kan sa syak peniap no hapo jong keri Yemen hai ka ni ka tayo ka banwan kan ni misha pria ka shong kurim house nam ar hajar khatwei bat utomi Thomas bat ka don tang ka wei ka khun kan thai ka brang khat arsnam menta bat kan ni misha pria ka deiru ka Kristan napo jong ka jela ha kerela kan ni misha pria ka lek sapo jong keri Yemen house nam ar hajar pra ban Kristan pisa yeki kmi ki pa ki jongka ki bla teman kan ni misha pria ka dei ka nos napo jong India napo jong ka jela kerela kan sa syak peniap no haga khat ru turik jong mentau benai hapo jong keri Yemen hadin bagla syak rai penrem halor jong ka jing peniap ka jong ka ya wei unong Yemen ya ka ne ka long kat kum ka jing budin bha da ka tnat bari jong keri India lingba jong ka MEA ka pria ka badang lai po prasnam garta kala syak rai penrem hai ka ying bisar jong keri Yemen ha usnam ar hajar arpau ya ka ne ka rai ban peniap ya ka pria ka dei hadin baga ying bisar ka ba khlidu jong ka te keri kala shim hau benai nokpra jong usnam ar hajar arpulai ban tip ya ka dau tun rai ba balai ka nimisha pria kala syak pensitom kat haduba kala syak rai penrem da ka jing syak pasi hapo jong keri Yemen ha usnam ar hajar pra ka pria kala lek sapo jong keri Yemen ka nimisha pria kala lek sapo jong kate keri Yemen haus nam ar hajar pra ban kersan pisa yeki kmi ki jongka ki bala teman hadin bakala tre haki hospital ki bapar hak bakadu kala sedang no yala ka jongka kam sumar ka jongka dei haus nam ar hajar khatsau haka jingya tre lang ka jongka bat ki nong shongshnong jong keri Yemen ban penyat yeki jaka sumar ki jongka kala ya tre lang bat wei unong Yemen ubala tip ya ke kertang jong u da utalal abdo madi katkum ki kendon jong keri Yemen kila dawaba kinu ki nongwei haba ki shong ye kinu ki jaga khayi ki don kam ye ki parlok trairi na ka benta ka ta ka kam khayi ka jongki dei house nam ar hajar khatnru le thuba ka priya bat umadi kila don ye ka ta ka jikan at ka bajurba nagalang jong ka priya kalalik dan ujor persyayu hapo jong ka ying bisar kabla penlong yu ban syakam hadin katu ka nepor hadin pat ula like no bat la kena ba umadi ula jupteng ban pendik bat berngam ya ke pria haus nam ar hajar khatnyo la kena ba utalal abdo madi ula kurup no ik pasport jongka baro kabla pendu no ya ka ban lek phai sabari katkum ke jithu jonggi haying hasam jongka la ong ba la kena ba ka nimisha pria kala injek yumadi da udawai da ke jingtmu ban persang ban sei ban yokpat ya kita ki kot kisla lani ki pasport ya ke bau madi ula kurupno ya ke pria bat kani ke jing injek jo ke pria ya umadi kala penlong yu baun klatno lakam no ya ke pria kat ba kadang persang ban phat krat napo jong keri Yemen kala syak rai penram haga company brew house nam ar hajar khatpra ka ying bisar jong keri Yemen ningkong kala rai ban penram ya ka nimisha pria da ka peniap no ya ka house nam ar hajar arpau hanrei house nam ar hajar pulai ka ying ka syari ka khlidu jong kate keri kala pen scam ya ka ta ka jing pen sitom ya ka dei hau nai no pra jos nam ar hajar pulai ka ying bisar ba khlidu jong keri Yemen kala pen scam ya ka jing pen sitom ya ka pria hadin jong utei usnam u presiden jong keri Yemen urasat al alimi ula ai ke jing menjur ka khadu halor jong ka jing peniap no ya ka pria watla ka an jong keri Yemen kala ailat ya ka jing map lingba jong ka dia lani ka ta ka pisa snam hanrei ka jing persang ban ya penbek bat ka longying jong nong sap peniap kala hapno ha ubnai naitung jong usnam ar hajar afusau unong ya sat an ula thung da ka trat trikam jong ka India ula dawa ya ka bailut ksan shwaban Ukraine badla pensange no ru ya ka de Ukraine nalor kata ka jing sngo kya halor jo ka jing penia ya ka pisa kabla lum na ka benta ka jing tumu ban penslam ya ka jing trikam ka jing kerpat ka khadu haus nam ar hajar afusau arjar fusan ka kmi jong ka pria ka prima kumari ka de ka nong troying hapo jong ka kochi kala dino ya ka ying jong ka bat kala lek sapo jong ka Yemen ban ya sat na ka jing im jong ka khun ka jong ka wat hapreng jong ka jinglum pisa jong ki pajba bat ka jing persang jong ka ban ai ka jiada ya ka nimisha pria lingba ka International Action Council hanrei ki ba ying jong unu nongsha penyap kim sham la pedang satya ya kata ka jing trua jong ki ba ying asam jong ka pria namar ba ka jinglong jingman jong ka nimisha pria ka shong pura ha ka jingkwa
jong ka long ying long sam jong nong syak peniap ban pedang ya kata ka dia lani kata ka pisasnam kabalong ka wei ni ki an ban pinsitom hapo jong ka ri yemen hanrei ni ka liang ju ka ying bisar wa khlidu jong ka ri yemen kala shim ya ka rai ban peniap da ka pasino sisnon ya ka nimisha priya haga khat ruturik jong mentau benai kumta ka ni ka dau jong ka jingsha peniap jong ka nimisha priya haga khat ruturik ha ka ni ka tayo ka banwan kublesibun tat hadu bi gendu wei pat ka video